Kapertai menta kala syai, bat baro ang iim haka juk kabayabe ya kajing nang jing start, ban nang tho nang puli. Om syu kum haki juk kibalit nyo, balada long kumnu ru kajing im hi kan biang baj. Kani kade kajuk kababaro kala nyaw ya kajing nang jing start, kum kaspa ba kabau kun benriu, ula ban nyo hang niha sla pertai. Bat kade ka atiar kabaklan bortam, kabla ban sandur ya kajing im gibriu, bat kalawai kabakumnu ki kwa ban nyo. Kini kajing syampang gibriu, kelapau mentah da kajing nang kiew stat ka Pule Dangle ha kichaka Nongkyndong. Da kajing mi jong ki yeng Skul, bat kichaka Pule baper, bat kajing pas bha jong ki khana ha ki examen baper. Kaburam hi kalet chaki riu shimet, bat ki balang, ki bala len ladi, ringkat kajing tre shitom, bat kajing IT yaladi, met bat min sim, ban yasun yang lem, sya kajing persang jong ka sorkar, ban wan ra ya ke ek bab hatam ya ki dong song kajela. Ngaju ong ya kata teh long ki Skul ki babaha amde tang badantang na po shlong ma ki Nongkyndong ru itip ya kata ki dan kam ya jing nang jing start amde tang ki kena sor ki bestar amde ki kena Nongkyndong bapli sngut tenar tantri bagi kena Nongkyndong ki bedang long lui ki dang long innocent ba ke jengki ki dang ko ongo te ngi sngut tenar ya kata telang ladang i play kambon de ki dang dance ki Skul ICSE kan ba ki kena jengni namar ba pertai menta habang let shabar jong ka Meghalaya de ladang im yo ya ka percentage ka babiang ladang ki Pule ya ka ICSE dengan let traditional ka jo ka percentage ya ki kena ki ban Pule Dang hakini ki kindiat sngi ki kena Skul ka jela ki dang yo ek result jong ki examen baper bala penlong de ki board kenthop ya ka ICSE bat ki embos bat bun ki Skul haki jaka Nongkyndong kila tingshan bha hakini ki examen da kajing pas bha jong ki khna kawai na kini ki Skul ka Carmel Skul kabadan hasnong sado kabala tingshan bha hak result kabadang shupin mi jong ka ICSE hakaba shispa na ka shispa ki khna kila pas bat bun ru kila yo ek distinction ne he marks haki subject baper kini ka Skul kala pha ar phnyangut ki khna banya khun ya exam bat baro ar phnyangut kila yo khai ki uso obathyang Kajis dokumen janga kalong ka bakraw namar ba ai kedan ke tension yang giran ma ki kena shane bapli kidang dang na ki thai Nongkyndong tang ba ka jingi ro ka den kong show play ni songu yo play ki bun bla do wai ki te ka dei ro ka jing treshi tom jong ki dong hikai te ki kena ro ki ko ngo ki tu ki ba ko ngo ki dong hikai ki ba wan testa bon sim ki wan testa Skul ki tu ki la le ba ki la yo ka percentage ru kumba ki la deserve te ka wai ro ki kena ang ne ki wan bit regular tang kan tiat ki bam regular hapo class 10 te kata kadega ni ai buram yo blai bat ngas mo kuman do kata ba ki kena barakhoy ngam da expect padong ban hado bakinda yo da ka first nama ki first ki yo khat sangut ki second ki yo khat armut te ka percentage ro ka biang ba ya ki ma distinction na kenya ki subject ki obon ma ki kena bi highest ki long ki ya ka kasi ki yo khat pra tli khat prangut ki kena ki yo kasi te ya ka leke laga jong ke subject ki yo untamo made ke Hindi ru iwe yo angut ke beshi Hindi tengah long ngasuk keman kin baki kasi kin yo distinction ya ke Hindi te ke English ru kamdai ke basuk namar kene ke ICSE kamdai ke wan ke we ke subject ki combine the English literature English language ki shem ya ka average the science ru umdai tang iwe na dai tang iwe subject te kamot ki kloy ki bun ke bayo distinction and rai ki long lie subjects physics chemistry biology average to your distinction language ke science English sun the history language by your distinction the computer written by your are economics maths written by your hoy kaya ka first time ni kini kena kalong tension bahan naman ngarong nang syuan the ni ki nong hikai jang ni ki long experience naman ngarong hikai class 10 ingin patlong experience tang ba ka wai ka long kinong hikai ni ki kena ni trei rengkat ni trei shitam kidai jing trei shitam jong ki no hikai kat ka bala ka bayai ba ki pen kre ya ki kena ngadap dah jing song komen mar dehi tamang amarwai ndai baro ki para kelas jonga lai le ba kham tam lai nam ta jongi khna Skul Carmel kade kasin ka kong ide ru ki first batch te ngadap dah jing komen nilai yo bande ba ka result ru bro khan nilai yo ka excellent result te ngadap dah jing song komen ba khaw nang ai ngur ru blai la don kan ta jongi we piwai an ka jian ti jongi kene ban tho kene ka ICSE exam umse shimla ino ingi bat ula
la kerku yang ni iwe lai ia jing tres tom jing ni kan adu kan ka puai bom tang la yo ya ban kej usok jing job ngate ngadap da jing men makran mar la don kum kan ka skul mat kadir ka skul ICSE kabut ka ba compete with blok ke India te khamtam ta kitu le ki ba mla ma ban lai che jangai khamtam man ta le hasar la bun sa la he la kambiang shu la he ka traffic jam ai te ka pensuk sibun yang ni la dan ni kum kini ke skul hajan te kala sub sibun yang ni dan ni jeng sian mat dan ki subjek ki bakam bat ki bakam simpor la pulir ban astan ni metep temo kalom no kap exam pattern pada yatep ba ngas ngokumen ngalai pas phala yo kenwara na moi kimi kpa ya kani ka skul ru Kani kadai kasin banding kong baka skul kan pha iki khna bakin yakhun yak exam ICSE bat kolong ko buram yak skul ba baro ki khna ki bawan na kisnong Nongkyndong kila pas pha ha kani ka exam Ai banong ban compare ba ki we ha sor tengam patla banong henre ka we ka ong ba ngasok kemen ba ki khna hang ni ki leb ha umdei tang ki class he lang na do ki nursery kila persang bit ban kren ber ka parang hang ni te kamot ngasok kemen lu kan ni na marba ni mirap tang ki khna ki start dan ki khna ki bana shilong ni rap ki khna ki bana Nongkyndong ki bambe plat ki barus pa do kata-kata ni ki balong average ni pek ya kata ya ke education kata kada ke jing kemen jonga bangam ong ba barok ko nyap yo ba ya kata first class laning yo san person nga kemen mar barok ki pas including ya kita ki baduna ba kita ki kena jongi class dan ki baduna dengan ju ong barobor ki tapi treshitom ublay unyarap tekade kata oh ya kata ba namang gidan nang ne po sado tenang ne ki bawan na kita mau ngap na kita so yong nama kadang gini ke highway ma ada bypass tekamot umdan traffic jam ko aban ong pi kena hang ni ki poi be ka por ko babiang kam jodan kata ka jingwet ban ong bangin ki kena kin wan slam ki no hika ki wan slam dan way ru tang khat ya kata tingis ngoto andai majority man kasngi ki kena ki poi be ang ni ha ka por ko babiang tengas ngoba kan ni ka skul ru kalong ka jingker ku ya kan ni ka jaka shani